ka kham suk ban ai ban ya ka ba pediang habang apule ya kini ki kentien ha kene ke dekat ka penlek bet ya ka jingmut jing perkhat jonga syake wei na ka benta ka ktien ublai bat kata ka benta ka long capang ka duriau bat kata ka duriau ka ba barok nangi le sing itip ba ya kata kadai ka duriau ka bayap kadai ka duriau ka bayang ladang ye keren syapang kene ka duriau bayang ka don ha ka ktien ge jong belai ha ka ba pila ban syam balatho ya ka ha ka kitab Deuteronomy lai khat nyau ha ka kitab jong Joshua lai khat riu ha ka kitab jong ka Genesis khat sau lai bat ha ka kitab jong Ezekiel lem bat ki wei ki kitab ki balatho syapang kene ka duriau ka bayam bat ka ktien jong oblai la dangi pule na kitei ki lenong ki bangala kedau kaya thu bakani ka duriau bayap ka dei kata ka duriau mlu bat kadon ka jing batai baong ba ka jing he jong ka kalong riu spa san kilometer square bat kadon ro haki benta jong ki khaput jong karui Israel bat Jordan balai balajer keteng ya kene ka duriau mlu da ka duriau bayap balai balajer keteng ya kane ka duriau mlu da ka duriau ka bayap don atli ki jinglong jongka ha ka bala penlong ya ka bahkan syakhot kerteng da ka duriau ka bayap ha ka jaka jong kane ka duriau mlu ka wei ni ki benta jong kane ka jinglong ki jongka ka dei ka jinglong riunar ka jongka ka benta ka baningkong ka dei ka jinglong ka bariunar jongka ha ka bakadon ya ka jinglong ki baktang hadu kata namar ka dap tang da kamlu sudah bat laong ru bakamlu ka bami nakane ka duriau kam syamlong ban tenden kam lane bangin bam kam syamlong bangin bam bangin ber ye ki jingta ye ki jenta ye ki jingset ki jongi ndrai ka dei ka duriau ka bala syupen leno ei hak to ka duriau hi kata ka de ka jinglong bat ka jing em jong kane ka duriau om tang kata laong ru ba ha kane ka duriau ki babon hi la kalong ki deng ki se ki sentiu ki skut bat wat ki sem ki do la kalong ki do kha ki do thli kimla ban em ha kane ka duriau mlu kimla ban em ha kane ka duriau dai na kata ka dau bala tip ya kane ka duriau kum ka wei na ki duriau ka barunar na pedeng ki jat duriau jong ka perthai ngila ban syam ki duriau kum ka Bay of Bengal ka Arabian Sea kiwe Atlantic Ocean henrai dai tang kane ka duriau ka baya pher tam na ki wei pat ki duriau jong ka perthai bat ka baar ka jinglong jongka ha ka baka syakhat da ka duriau ka bayam ha ka jaka jong ka duriau melu ka dei ka jingyap no jong ka ni ka duriau ha ka jingyatip lam ladangi pule na ka ktien ga jong blai ka yatu yengi ba ka ni ka duriau ka pidiang ya kiwa ki bawantoi na ka wa Jordan dai kiwa ki batuit na kawa Jordan ki bala penlong ya ka kum ka duriau phila ban syam na kitab Ezekiel sau penyau ke dekat ka bapra ka bayathu ba kani ka duriau la penlong da ka jingwan ki la ka jingwan tuit jong kani ka om na wa Jordan Henry kani ka duriau ka bapla ka long ha ba ka pediang ye kiwa
kibatuj na gawa Jordan kabapla yala de pat kam syam tuj shano kala syupdiang ban penlang tang hala dia kala syupdiang ban penhe tang yala dia klem da tuj kela lane klem da tuj lempat syakiwei kiwa lane kiwei kiduriau bat kani kam ya per bat kalong tik kum yu briel uba syupdiang tang ya kejing ai jeng kiwei uba shulum spa tang na kiwei henry ubam ai lam ya kejing ai isen ai jong u syakiwei pat kedai nakata kadau ba kani kaduriau lakhat yaka kaduriau bayat namar ka jingyap jongka kalong ka jingyap haga jingetip lam bat ka jingyap jongka kalong ka jingyap haga jinglong riunar ka bamdan kiwe ki jing thau ki ba em ki bala ban em dei tang siap bala ban syang haga ni kaduriau na kane kaduriau ni yo ki jing hikai kum ki kristan bat haga jing em jongi kum ki kristan bat kamarya ka ai ka jing hikai yangi leng bakani kaduriau namar balai namar habangi pai she ka jing em kristan jongi yakini kisngi ngim ya pher na karukom lang karukom em jongi na kani kaduriau kabayat namar kadau hi kalong namar nginang tang ban pidiang henry ngimnang bantuy ban ailem syakiwei pet mentah habangi pai ya kamariang naduk mendang long kapertai ublai ulakerku ya ukun benriau kawai ni kejingkerku baningkong ba ublai ukerku ya ubriau pinamla ban yu i hangno pila ban yu i na kamai mariang kabaula penkup penpong pensaj yangi da kamai mariang bat hakadur kaba itenat kadur kabadan jingmut kadur kabamayan kadai kajing penkup jong ublai Henry minta kamlang syuk kumta kat syakabangi pai niyo i tang ya ka jing penjak ya kamariang kat syakabangi pai ninyo i tang ya ka jinglong selen ki klau ki betam kat syakabangi pai ninyo i tang ya ka jing dap ki jabo ki jaklia jong kamai mariang namar bangila klong ya ki dok jam bat ki kelai jong ka mai ram au kumta ka penlong ya kini ka mai ram au ban long kuni pinyu i menta habangi penjat ya ka mai mariang om tang bangi penjat ya kini ka ya ki ding kisi henrengi klong wat ya ka mai ram au ya ki dok jam ki doktor ki jongka klem da perkat syuk iya ki ki bansawan hadiah kini boro kadai naga jinglalot spa ka jongi kaba penlong yangi kum kaduriau bayap namar nginang tang ban lum spa yala de kat bangim nang bantuit pat syikiwei hakan ukurkom kabangi habanga keren ya kata kalong hakan ukurkom ngin lum spa ba ngin tuit syikiwei namar tang kawai ke kentien kaban pensngawa pi kalang ken mau baka jing penjat pathar ya kamariang menta baka jing bam lalot jomi ya kamai mariang menta kalong kumbangi iban ya kapateng baka lawe ki kun kikti kiban sawan hadir mudur manga bat mapi lada manga bat mapi ki badan hakane ka jok ka bamenta ngila penjat pathar ya ka kikun kikti kijongi kiban sawan hadien nangno kinjo ya kini kideng kese yik nangno kinjo ya ki om kiwa namar ka jing penjat ya ka mai mariang ka kta ya kita bar pat ka kta aru ya ka ka khya ka jong brieu uban keje ya kal er ka bajaba bat uban penmi ya kal er ka bakho kita baro pinyu i wat aga por menta
Mentah kala Shem shitom tan yala dia. Nga yala dia ngala Shem jing adu kata-kata bangan bisyar ya jinglong kasing benang. Pikin mau hau benai di sambal badang syudam wat haka puar telang pinyo ya jing hap slap kebakum ke puar liwa. Haka puar benai April kal air ke syajbe. Ke syajwan kal air setngi mentangim tipsyu kadai kal air setngi kal air syati kal air mingi. Namar ba ngila klong ye ki dok jam dok dor jang kami ramau kan poi ke por ba kami ramau kan bitar tang bakin mau ba jing bitar kami ramau yo ben riu kam syamla dai satia ka jing bitar jongka ndai ke dai ke jing bitar u belai yo beriu habaya keren ye kani kalong ka benta ka bajerong ndai katu kan ni ngaswa banwan ra lengka teng haga jing em Kristan ga jangi shakini ke shnong ki thau jangi teng habanga ya ngayeng don bon ki breu ki bapen khoi teng ya ka plau kat ba kalenti ya kalenti sinken ngim don jing yo ko ara ya kan don jing mentoi ayu la de pisom pisai kat ba ka yeng ba pisyong pithia katap lagi jakria ba ki jabo Kendon jing mentoi ayu ka pelau ka ying ka jong ajong ki ka khoi ka surak dong ka surak shnang ka bangiyai ka dap di jaklia ki ba peni utung ya ka koi ka khia teng habaya keren ye kane ka jing penjat i ki khlau ka jing pen khoi ye ki shnang ki thau ki breu ki ba em jan ki khlau ki batam ki ba jupam mi ki ding ki don ki ba sngaurem ye kata Henry hoai kadai yangi haba ublai ulapen kup boari ngi bangin long kinong pet nong kmi ye kami mariang kadai yu kon benriu bun pam ye kadeng bun tong un khat yu sia bun ti ikima Henry le ye ki ai ki baro dak jing tip briu tip lai namar mentang ngila klong ye ki ai ngila penjot ye ki ai am daga jing kwa mentoi Henry daga jing lum spa ka jing kwan spa ka bashima kin mau bagadan ka wei ka hukum kalang pa habangi penden kam ye ki ding ki sit ladangi pom si ten rai ngin thong ar ten rai ladangi la ban le kum ta ka bamut kini ka mai meriang ka jangi kanam long pom ni kanam dap dik selan ka jing long selan jong ka Henry wat hakaba ngipam mi kiding hadien kiding kisai kila he ban ni nang yo ban pa bat kalong ladangi la balik kumta ni nyau kor ye kapateng ki khon ki kti jongi hadien ladang imla ban le kumta kin mau ngim nang ban nyu kor ngi ek teng yela di ngim nang ban nyu kor ye ki wei kham ta mi ki khon ki kti jonga jong phi teina kata kadau bangasoang kam don jing ya pher na ka duriau ka bayat ka basyu pediang tang halade ka baklet bantu syaki wei pat ki duriau lane ki wa ngiru mentangi penjot tang nak benta ka menta ngi kelet ban perkhat ya kala syai kala sisngi pat ka pateng ka ban sawan kumta ka ktin jong belai hang niru ka ang khamsuk ka baai ban ye ka pediang nak kane ka kentin hang ne ka thau yang ki Kristan bakum ki Kristan to ngin island shikiwei ngin pashat lam shikiwei namar ublai usngo bha e ya kita ki Kristan ki ba pashat lam shikiwei bat hagan ogur kom ngin pashat abai dai berkamariang baru Kristan ndrai kom ki Kristan habangi pom ni penjat ya kamenta ngin sumar da kabang ngin perkhat baki wei ke babot na din jangi kin yo alam hang ne ka bamot ka khamdon jingsup yau Kristan banyo ye ka hima ki beneng yau Kristan ubaai isnai shiki wei ban yau to Kristan uba syupidiang tang halade kene kedekat hang ne khamsuk ban ai
ban ye ka ba pediang ka thau ye kata ka jing long namar ka thau bai uno Krista uba keloi ban perkhat lem na ka ta ki wei uba keloi ban perkhat lem na ka ta ka pateng ka ban sawan ki khun ki kiti uba keloi ban le isnailam shaki wei bat ubam pediang tang na ka kiti jong ki wei kumba ka pediang ka wa kene ka duriau bayak ya ka wa Jordan udai uta u Kristan ubau belai sungai bae bat udai uta u Kristan ubau belai ujet bon yo ya ka hima ki benai mudur manga bat mapi ublai kamdon jing yo ublai habau ai kamarian hau burian nak tagadau bo ang khamsuk ka ba ai ban ya ka ba pediang Henry ngim tepat lau belai pediang ni am. Ya ki jing pencet jongi ya kamariang. Lau belai pediang ni am. Ya ki jing le ber ki jing klong jongi ya kamai mariang. Kabalong kaslajat bat ka jakayu kejat ke jong belai. Ngam tep belai sengobha ni am. Ya kene ka jing pen sma utong ber ka jing pen jabok jongi ya kamai mariang. Na kata-kata habau belai ayu kun bendriu i kamariang dan jing usuk ban ai bat habang ni le ngamtip belai pediang ni ya kita kicing le jangi ikum ki bange tongin perkhat bakum ki Kristan teng kadon kicing perkhat bakla kicing im Kristan jangi habang ilalong Kristan nyimbet syu bangin ang penek pensa ka may marian habang ilalong Kristan ngisukan mau betang ban yalap tang ban syakri ya ublay ngim kan mau syu ban le khoi ngim kan mau syu ban sumari ka mariang ngim kan mau syu ba ka mariang kade gijing ay ublay lada pilong ki Kristan ki ba syakri tang ublay klem nyau kwari ka mariang kalong ba midai ki Kristan ki ba iki wei isi yalade ngidai ki Kristan ki ba tangi ki wei ki ba isi yalade hakata kasi kan don jingma yani kum ki Kristan tongin long ki khon ke jing shai kum ba kren ke tin jing blai kat ne ngi don hang ne ki para samla lada mangabat mapi iwei pa iwei ngishim ke jingkit kli bau ya uwei ne ki kena ngin ong ngin keren habang iyo i bau berat iki plastik iki ne kita iki jabok ki ba pen jabok pen sma utung lada ngi don san phau ngut ngin ya ong iwei kan long san phau ngut ban ngin ra ya ka khubor kum ne keleng ngabo ban ngengek bagasnong katham tang hab dien shisnam keladan gejingnya pe nambar ngi de ban sngotu bala dangi penne pensa yiki ding kisi kedai ka wei ne commission ka bau blai sngo knen ber sngo bha ya kejing le jongi kum ki para sama kene ga janmet kum gejingnya selap lang bat gejingnya pen ilang to nyinra ya ka khubor nang ladang iyo wei kuna oba berat plastik hamadan ngin keren ngin mai ban ngin ajin hika teng syaj lap haki chinong kitau ladau don kuna oba wan berat plastik haki berenda haki pelau yeng ngila aban mai kuna kat bala dau kuna u berat hakalim tiya ke surak senkin ngim keren ai namarngi ngau tight light loit yala de bangim long kitrai snang kibade banle ye kata re hakane ke janmit le ye kita baro da ke jing ngau long trai snang ke jong ajong hi le ye kita da ke jing ngau i trai snang bangang ade nang ne na snang le ye kata da ka wei ke jing tmu kum ba ong ke jing rwai sam da ka ba pipen ko ye ka jakayu ke jat ke jong belai namar to tep kadon ka kentien ngai phi tep bha ka dak ka jing le khoi ke de ka dak jong ka jing long riu belai
ngang ne syekmat ngin ken mau bakum ki Kristan ngidei bandan ke mission bat ka benta ka bakrau na ka benta ban pene pensa ye ka mai marian kade yengi ban pendan kam ko bangalaong menne ladang imbet ban pendan kam ye ki bau blai ulabu akne ka mai mariang kumno ngila ban te ye ka yeng bakentang klem ki sia klem ki ma andrai le ye ki baro kat kum kajing bu baik bar kajing itana nyamdai ban klang palat ya ki do jam jang kameram au namar yo abaji sen kasni kameram au kan bitar bar kata kajing bitar kameram au kan dai kajing bitar u belai pinyo i ya ki social media ya kajing bitar u belai pinyo i social media ya kajing hap kajing twa ki lom ki wa pinyo i ya kajing kenyo ujumai ba dan teng ke pasngau si kilamat i kajingnya kene boro kam dei ke dei ke jing bom senyau ke jengi ya ka mai mariang ya ka ke bau belai la bu baik bu renti ni pensyong senjol lot ya kita dei na kata ka penlong ba kene ka mai mariang ka senjor bat kadap daki ke bomlang itnat hakmat jong belai kajing bitar jong kamai mariang kare kajing bitar ke jong belai ya ubreo kum ki Kristan kene kapor namar ki Kristan abang ki Kristan ki deki breo ki belayo ya kajing sha ki breo ki belawan na kajing hikai ki jong Kris